hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, rah ka AC Milan ïa ka Supercoppa Italia haduh 5 kol kyrwit ka Real Madrid ha ka jingïalehkai kaba 32 jong ka Copa del Rey. Pdiang sngewbha sa shisien ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi kumba la ju kyrpad na ka por sha ka por, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha seh ban subscribe ïa kane ka channel. Ka jingïalehkai ha ka Premier League hapdeng ka Nottingham Forest pyrshah ïa ka Wolves. Ha kane ka jingïalehkai ka Nottingham Forest ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Wolves haduh da 3 la 0 kol. Lyngba kane ka nam jop ka Nottingham Forest ka don hi ha ka kyrdan kaba lai ha ka miet ïakheiñ point da kaba ïaryngkat point bad ka Arsenal kaba bat ha ka kyrdan kaba ar da 40 point na ki 20 tylli ki jingïalehkai. Ha kaba ka Nottingham Forest ka la jop haduh 12 sien, ïakhaid saw sien bad shah rem saw sien, bad ka duna haduh 6 point ïa ka Liverpool kaba don ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh jong ka miet ïakheiñ point. Haba phai pat ha ka jingïalehkai jong ka Copa del Rey ha ka round kaba 32 hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka dep Minera. Ha kane ka jingïalehkai ka Real Madrid ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dang ha ka minit kaba 5 lyngba u Valverde. Bud sa ka kol jong u Camavinga ha ka minit kaba 13. Bad ha kane ka jingïalehkai u rangïalehkai uba dang 19 snem jong ka Real Madrid kata u Arda Güler u la ïoh ban thep haduh ar tylli ki kol, kata ha ka minit kaba 28 bad ka minit kaba 88. Bad kumjuh ruh u Luka Modric u la ïoh ban thep shi kol ha kane ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 55. Bad ha kane ka jingïalehkai haduh ban da kut ka Real Madrid ka la lah ban pynlem suk ïa ka dep Minera haduh da 5 la 0 kol. Kumta lyngba kane ka nam jop ka Real Madrid ka la ïoh ban rung syndon sha ka round 16 ha kane ka Copa del Rey jong mynta u snem 2025. Haba phai pat ha ka jingïalehkai final jong ka Supercoppa Italia hapdeng ka Inter Milan pyrshah ïa ka AC Milan. Ha kane ka jingïalehkai dei ka Inter Milan kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar hashwa ban kut noh ka jingïalehkai ha ka kylla step, kata ha ka minit kaba 45 plus 1 lyngba u rangïalehkai jong ka ri Argentina kata u Lautaro Martinez. Bad haba bteng ban ïalehkai ha ka kylla miet, sa shisien ka Inter Milan ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Taremi ha ka minit kaba 47. Wat la ka Inter Milan ka la tam ïa ka AC Milan haduh ar tylli ki kol haduh ka minit kaba 47, hynrei ka AC Milan kam shym la duh mynsiem bad kam shym la tlot bor ha kaba ka la ïakhun dukhi hi khaid bad ka la trei shitom haduh katta katta khnang ba kan ïoh ban pynphai ïa kine ki ar tylli ki kol jong ka Inter Milan. Kumta ka AC Milan da ka jingtrei shitom bad da ka jingïakhun durut ka la ïoh ban pynphai shi kol ha ka minit kaba 52 lyngba u Hernandez. Bad kumjuh ruh dei ha ka minit kaba 80 ka AC Milan ka la ïoh ban thep ïa ka kol pynïakhaid ha kane ka jingïalehkai lyngba u Pulisic. Hadien jong kane ka kol ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bad kaba shongshit bha haduh katta katta. Namar baroh ar tylli ki kynhun ki la trei shitom bad ki la ïakhun tyngeh bha haduh katta katta. Namar ka jingthrang bad ka jingangnud ban ïoh rah ïa kane ka Supercoppa Italia jong mynta u snem. Hapdeng ka jingïakhun kaba itynnad bad kaba shongshit bha haduh katta katta, pynban kumba dung da u 2-4 ïa ka Inter Milan, ha kaba ka AC Milan ka la ïoh ban thep ïa ka kol pynjop ha kane ka jingïalehkai hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 3 lyngba u Abraham kaba la pynlong syndon ïa ka Inter Milan ba kan shah rem ha khmat jong ka AC Milan ha kane ka jingïalehkai da 3 la 2 kol. Kumta lyngba kane ka nam jop ka AC Milan ka la ïoh ban rah syndon ïa kane ka Supercoppa Italia jong mynta u snem 2025. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.